Bun na ngi ki briew kiba ngi klet ïa lade, ka jingim jong ngi ka long kaba lyngkot ha kane ka pyrthei. Lada ngi im 80 snem na kane ka pyrthei, kaba mut tang 29,200 sngi ngi im ha kane ka pyrthei. Tangba bunsien ba ngi klet ïa kita ki sngi jong ka jingim jong ngi. Ka jingim ka long kaba lyngkot. Pyndonkam ïa ka jingim bad ki briew kiba pynlong ïa phi ba phin rkhie, ba phin kmen bad ba phin sngewbha ïa la ka jingim. Ym dei ba phin pynsngewbha da ki kam kiba jakhlia, hynrei pyndonkam ïa ka ha ka jingim kaba long laitluid, kaba long ka jingim kaba pura na ka jingim jong phi. Namar ka por ka long tang khyndiat eh na ka jingim jong ngi. Bad pdiang ïa kito kiba ïeit ïa phi, ïarap ïa kito kiba donkam ïa phi, map ïa kito kiba pynmong ïa phi, klet ïa kito kiba ïeit ïa phi. Namar ka jingim jong ngi ka long kaba lyngkot lada ngim lah ban leh ïa kita, kaba mut ngim don bynta ha kane ka pyrthei kaba ngi dang im mynta. Bad pyrshang ïa lade ba phin im ha ka jingim kaba bha, khnang ba im ka kyrteng sah ka nam ha ka jingim jong phi. Ngam da dei eh u briew uba sngewthuh ïa kita ki jingeh, ki jingmut, ki jingpyrkhat bad ki jingim jong kane ka pyrthei. Hynrei nga shu ai jingmut bad nga pynsngewthuh malu mala, lehse ka ïarap na bynta ka jingim jong phi. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka channel, sngewbha like bad share, subscribe bad share ruh ïa kiwei, khnang ba kiwei kin ïoh malu mala ïa ka jingmyntoi na ka bynta ka jingim jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei.